kiruele persya akila beteng ban kurup cucu ya ki sorba hapok Syria ki bahayi ngasem jong u Presiden Bashar al-Assad letu bakila petkrat no Sharosha ong kalat patai kubor kane ka kentup ya ka kurim jong u ki kun bat arngut ki ken katnap television ka bakershan ya u Azad hakasni thok ding balala kalau ong ba u Presiden uladon ha Iran kata shwa ban weng no ya kane ka kubor kat kum ka kubor le ong baka Kremlin kala pen pau ba kamdon ya ka jing temu ban pelat im ya u Presiden ka Syria laong ba u Presiden Vladimir Putin ula pen pau ka jing bom su tenat baki shipai u Azad kila pet krat no na ki jaka jongki kane kalawan long hadin baki bo shipa jong u Bashar al-Assad kila du no sa eka weipat ka sorba ba kongsan jongkari ka dara ya ka balakhen kum ka jaka balakha ya ka jing ki pat ba hapo Syria ha usnam arajar khatwei hakikti jongki riwele u Abu Muhammad al-Joni unong yalam jong ka sengle no Hayat Tahrir al-Sham ulong baka thong jong kate ka jing hiar thma kalong ban pen khlem ya ka jing sensha jong u Azad habangi kren shapang ki jing thmu ka thong jong ka jing kala kadang long ban pen hap no ya ka ne ka jing senchar kade ka hok jongi ban pen kam ya barok kilat kilenti ki badan ban pen urlong ya kata ka thong ong ujulani ha ka jing kren bat kalat pathai kubor kile no kilas dang ya ka jing hiar thma jong ki ha ka than shate ka Syria ha ka juk ka sngi ba ka jing sange ya siat kalat rekam ha ka thma hapadeng ka Israel bat ka kenhun Hezbollah na Lebanon ka baringkat bat ka Russia bat ka Iran kila long kinong kershan ba kongsan jong ka sarkar u Azad ka Turki ka bla kershan ya kalyang persya akasi palai belala laong ba u menteri kambari jong ka u Hakan Fidan un saya kendo eki perlok jong u na Russia bat Iran hakane kasi kut tayo hagatar banyak ren halor ka jinglong jingman ha Syria namar ka jingting ya ka jing hiar thma jong ki le no da ki phawajan ngut ki dekhot jong ka jat benriu alawai jong Azad kila petri na hom sa ka si thoding ong kinong shnong bat ka ken hun jurip thma ukhalan ubashong basa aki jaka basaba jong kanong ba ulaya thu akalat pathai kubor baka surak ka balam shaka jala tartas ka badan harut duriau kala thaba namar ki jingshai jong kispa teli ki kali jong kinong shnong ki bala pen kran